jingpule na kita pu Ezekiel nong yathu lupa kalan nong kabalai pusau kat khot iway hadu khatway utrai ula kren hanga ula ong go khun ubriu do kren penram ya kinong sharai ka Israel ka kenhun lang brod jonga to yathu lupa haki batu yathu haki ya kata kabanga utrai kenrat nga ong la penram yepi ko nong sharai ka Israel Pisumar tang yaladi Henry Pimju Pet ya kilang brod pidi kadot pipong kijan bashna na usnyu lang brod ba pi penyap da kilang brod ki baken sai tam ban bamdo ya kilang brod te pimju ribha pimshem sumar yaki batlot pimshem penkhya yaki bapang pimshem stop dawa yaki bamensau pimshem wan yalam ya ki ba sakma ne pimju wat ya ki ba laja mar khong pong penban phi la le ben yaki te kila sakma na mar ba omdon nong sharai bat kila long kajin bam ha kim rat klau baro kumta kilang brod jonga kila shang ya kilum red bat ya kilum ba keleng kila shong sapret keleng kaperthai But shem don manu bawat yaki ne bapershang banthut yaki tementa ko nong sharai to shashkor yagata kabanga utrai ngayathu happy kumta ngalong the shisha Blei ba pidei ban shashkor yanga yaki langrod jonga laken rop da kimrat klau kibala penyap bat labam yaki namar don nong sharai ki nong sharai jonga kim shem pershang banthut ya ki langrod ki sumar yarade ya ki langrod te to shashkor yanga ko nong sharai nga utrai kan rat nga ong shai bangalong udusmon jongpi ngan sa shimno ya ki langrod jonga na phi ban ngan sha shu ba phin dong nong sharai yaki phin sa shu yalade daki ngan sapelat yaki langrod jonga na phi bangan nom ailat ba ma phi phin bam yaki nga utrai kan rat nga yathu hapi panga dalade ngan sapet ya kilangrod jonga pan ngan sa sumar yaki ktien jong utrai kasam arphulai kar khod iway hadu henry utrai ulong unong sharai jonga ngan kirdu upenthia yanga ha kido lengi bajarngam uyalam yanga harud ki bashyam upentngen yakaminsim jonga uyalam yanga ha gilenti ka hok kumba ula kular watla ngayat ha ka them badum yongen ngam tieng jingma namar medon batnga uding du ding sharai jome upenshngan yanga me pen kre jin bam yanga hakmat kinong shun jonga me pen sle ya ka kli jonga da ka umpnyang ka khuri jonga ka shlei shisha ka jingba bat ka jing its bon kin bot yanga paro shilenter ka jing em jonga bat ha ka ying utrai ngan shong shi junam ka gospel kat kum Matthews pukhuj kalanong ka baar pho kat khod iway hadu khat henrio kahima bneng kasriem yaw try briso wan ubalami dang step perngam panwer nong trei ha ka briso jungu anda ula yakun bat kinong bela shi denar shisngi ula phatre yaki ha ka briso Ulami biang kumba kindai baje barula yoi ya gibriu ke bayengkai hayo teula ong haki phiru letre ha gabriso wan pat ngan siu ye phi kat bade hong kumta ki la len ulale kumju ha kapor khat ar baje bat lai baje haba la jan san baje ula let biang shiyo bat ula shem ya ki wei pat ki briu ki ba ya yengkai hangta Blei pia pinlut kai ya kapor hangne baro shisni ula kelli yaki kela jubab bam don ba wer bella yangi teula ong lada kumta khima phiru ban litre ha ka briso wan
Anda la jan miet utrai ula ong ha usordar jong u ki khot ya kinong bala bat ziu bai nong yeki sedang nakibala wer khadu hadu kiba ningkong ya kibriu kibala letre nadu san baje la siu bai nong kat kador shisi kumta habala siu ya kibala wer ningkong kila tharai panyo khambun henry kiru kila yo kat kador shisi kila shim ya kabainong bat kila sedang ban knyum persha ya utrai kila ong kini kibriu ya kibala wer khadu kila tre tang shikenta ni pat ngila tre baro shisni ban ngila sha ya gashit kasang pen ban melasiu yaki kumbasiu yangi snap kolok ula ktien utrai hawe naki ngam shem leklop yepi pila ya kutne em ya kabainong shisni te shim yala kabainong pat ki let shi ladanga kwa ban ai yaw niu bakhadu kumba nga ai yepi hatu ngam dan hok ban le kat ba ngamon yala kapisa ne phi bishni tang na marba nga long ubakil luit nsim paru jisu ula penwai kumta ki ba khadu kin long ningkong bat ki ba ningkong kin long khadu ka gospel jong utrai